出国那个 Schlemm 中农山戏码。Ha kawai ni ki jingja ka bala pen pau shai ba ka jingshalan be anyo doyong ka yat bet ha ka jilla ha ka ba ka wai ka trok ka ba new registration number ML not nyo B kendai iwai san sao menta ka step kala lek no sha ka riat ba ha ki benta jong ka snong umling. Kat kum ki jingtip bala yok lum laya thu ba ka te ka trok ka ba kit be anyo doyong ka de ka balawan na ki than West Khasi Hills but pendon kam do usurok clown ni ki benta jong ka mairang umrit umling ban lat na ka jingtalasi ha ki pulit ha usurok ba. Hagani ka jingjia unong nya jong ka te ka kali ula mensao bat na kaliang jong ki nong rep bat ki pat ba nong song snong ki bala sakhi ya ka te ka jingjia ki lalet ban a jingera marmar ban penkit no ya ki ba mensao syaki jaka a jing sumar. Halo organik jingjian kaliang jong Superintendent of Police Karibhoy District Ugiri Prasad uliat hu ba ya kateka trok antano na kateka jaka mentahi kasngi bat an pengat ya kateka trok katkum kikindon an halor ka jingshalan be an ya udoyong.